Kajing kini apa bhi kadai nam taki pop kiba ngile ha kajing bam tip. Hendrai ngimlat pat ni kita ka consciousness of sin. Be very careful with reform theology. Ngamong ba reform theology is banned is really good in a lot of ways. Hendrai kidan pat katu kat ni kiba mishaps. Kidan. There are some loopholes. Kani ke video ngashna in spur moment kajingkali ka bang ako an pusana kani ke video kadai ba hatu boleh ula ye shisha ukun jung uha kading pana but kajingkali ka ba kalong ba hatu ka khuri ka ba ujisu udi hatu kadai ka khuri jong kajing pitar ka jong boleh is it the cup of the wrath of God ngasdang da ka bang pensyai ba hakapor ba ujisu uperta hading panam Eloi Eloi lama sabachthani ublei jonga balai mela i no yanga katu kam dei ba ublei ula i khun chu katu ka dei ka jing pendap jong ka sam ka ba arpu ar la da pule ka sam ka ba pu ar arpu ar phinlap ang tu ba kita ki ba kran ben ye ki kernga ki khli ki jong ki ong ba ublei pen im shanya ha ublei jong hadu kata ai bu ta ublei un pelat u barngi ka ju ka jingja haka hagol ko tha hakaba kito ki lingdo rangba kito ki scribes kito ki pharisee rangkat bat kito ki nong tu ki basha sa nar phna puji suru kito ru ki kernga yala ki khli ki jongki Matthias arpunyo pule ka ni ka Matthias arpunyo ka dokot ka ba lai pu khandai hadu sau ter ki kernga ki khli ki jongki ki ong ba ai bu ta ublei un pelat je la da ushanya hadu kata kesam apu ar la pendap ya ka ha Calvary ngangit pila yo nguru iki babun ki ba ong ba uji su perta eloi lamak sabathani namar ba ublei ula e khun ju khanang ba ublei un priang yang ba e phingan ong katu ka de ka jing bakla ublei shim la e khun ju dalil em ublei ukhlem e ya khun ju dalil em puli ka sam arpu ar kalanong ka ba arpu we le pin salap ba kajing perta jong utu ba sha shitom uperta namar bu ong ba atrai pelat yang ane kini kikso pelat yang ane kini ki kla ini kini ki sing pelat yang ane kini ki masih klau bat kadokhat ka ba arpu sau jong ka sam arpu ar pinlap ba la jubab e kita kijing duai ki jong hadap jubab e kita kijing duai ki jong kawan kata ka deliverance ngitep ya kata hakadur jong ka sngi mi pat ka jong try anyway kajing kali ka ba ar hatu kata ka khuri kadai ka khuri jong kajing pitar ka jong ublai is it the wrath of God ano pi ka khuri kadai ka khuri jong kajing sha shitom bat kadai kajing pen baptis jong kajing nyap the cup was the cup of suffering and the baptism of death lada pi pule ka gospel ka Marcos kalano ka basho pen lap ang tu baki khun jong Zebedi Jacob bat Yohanes ki ong ba try ai bangin shong uwe sha ka diang ka jong me uwe sha ka mon ka jong me bat kum ta utrai ong ba hatu phila bandi ya ka khuri ka bangangan di hatu phila ban sha ya ka jing pen baptis da ka ba on pen baptis singa ki khun Zebedi ki ong ho ngila ni priang we are able baru Jisu ong ba kum ta he phiru phindi ya ka khuri ka bangangan di but on sa pen baptis si da ka jo ka pen baptis ka bala pen baptis nga ka bamut ka jing pen baptis jong ka jing yap kani ka khuri ka de Shaphang ka khuri jong ka jing sha shitom ka de ka Shaphang ka jing pen baptis jong ka jing pen baptis jong ka jing yap phi the cup was not specific to the Son of God alone that it was the cup of suffering Isaiah 53 da puli Isaiah 53 pinlap ba la tho Shaphang ushakri ubasha shitom it was the cup of suffering kaba suffering servant hap sha nakamanta ublay nakamanta ban siu keliang ya kata karam jong kapop jong kibabun so nang nu ngiyo ya kani ka theory ka baong ba the cup was the wrath of God poured on Christ at the cross nang nu ngiyo ya kata ka theory House Pasam wakat way 11th century ansem na po Canterbury ong ba kapop kadai ka jing persya it's an offense ya ka buram ko jong play to God's honor but hap satisfy hap penhun ya kata ka jing ja buram ko jong ublay ta kata ansem of Canterbury wanra ya kanika atonement theory ka bangitip kum kata ka satisfaction theory
hakas pas nem ka bakat we balaong ba happen hun ya kata ka jing ja buram ka jong ublay hap satisfy ya kata ka jing bitar ka jong ublay go ublay ulalong ratful do kata kata ulah dap ka jing bitar do kata kata namar ka pop ka jong ublay but happen hun ya kata but lapen hun ya ka hau hun jong uji sukres but uji sukres ukit ya kata ka jing bitar ka jong ublay baru ka yo nang tungi sedang banyo ya kani ka rat theory. By the time of the Reformation, 16th century, 17th century, ngilap ya kan ba la one kenika atonement theory ka bangitip kum ka penal substitution theory. Penal substitution ka ba uji su lalong kum utau substitute ha ka jaka jong unong pop la ya kaliang unong pop ha jaka bandai unong pop la dei no uji su kres ha ka tu ka ding pra laong ba kawat lam ka hap andai la kaliang no ya ka kli amdai shu ka kli ka jong ka jong pila di ka kli jong kun jong blai but kata ka long kata ka jingkinya. So penal substitution was a substitution to la substitute yang ba ip da ukun jong blai, of course ukun jong blai ushim ya ka jong he but as a sin offering. Never forget this kani ka jing bakala ka shirk hi ba ha ka reform theology wanum so tho baklai kani penal substitution theory. Of course Christ was a substitute jongi ginong pop jonga jong pi but as a sin offering amdai bakadon ka transference of sin amdai baka pop ka jonga la tep au Jesus Christ sang tuading pana namar ba kato ka jingkini ahading pana that sacrifice was perfect kadi ka bajanai was clean pure holy. Sin offering da puli ka Leviticus kalenong kapasaw kadai Shaphang sin offering kamdai ba ubli uthe ka jing pitar ka jong ha ka tu ka jing kinya pop no sin offering ya ka tu ka sin offering la onra sya kaduan hakmat jong ublay la onra sya kaduan hakmat jong ublay but ka tu ka sin offering has be perfect hadu kata balaong bala ai kini ka jing kinya kum kata ka jing kinya na ka banta ki pop ki bangile ha ka jing bamtep sin committed in ignorance pi haba ubriu ungit hu Jesus Christ repent ni kisin ki ba utep reki don bat ki pop ki bangingim ken mau ti sin committed in ignorance. That is why ngidon kami yakani ka sin offering Christ died for our sin, of course, but kamdai dang kata ukudup ru ki pop ki bangile ha ki jing bam tep ha ki jing bam ken mau sin committed in ignorance. Hebrew chapter 10 but Leviticus chapter 4 pinlap ya kata ka jing tho ba ka jing kinya pop hi ka dei nam ta ki pop ki ba ngile ha ka jing bam tep andrai ngimlat pat ni kita ka consciousness of sin ngimlat ya ka consciousness of sin umdam jing kinya ka balaban plat yangi na ka consciousness of sin. Hebrew chapter 10 ka dei tang ka jing kinya ka bajanai only the perfect sacrifice but kata ka long ka jing kinya jong ukhun ublay Jesus Christ. Play words, just play words. Ki Puritans but by the 17th to the 19th centuries ki intensify ya kani ka rat theory. Ki intensify hadu kata-kata ba ublay ula bitar hadu kata-kata ba hapte kata ka jing bitar hau khun jong nang ni kani yo ikini rat theory kumbang ang pi is just play words. See Christ Jesus Christ ulong utau substitution ujonga ujong pi he is the substitutions the perfect sacrifice that was brought to the altar. Kidan kini ki baong ba ublay u e ya ukhun ujong kanang bon priang yang ai pi no that's totally wrong ublay shim la e ya la ukhun jong pi habang yura ya kani ka jingkini apop syakaduan yura akhmat ublay in the presence of God ni ayah kata kajing kini ada perfect sacrifice kajing kini pam God never left that place ublay udan hang tu kana bo priang ya kata kajing kini ladang yang bo ublay u ya lo khun kamu that's a rejection of the sacrifice ublay shimla e khun God never left Calvary he is there right there upriang ya kata kajing kini priang ya kata kajing kini. Now, kani kajing kini ka jong uji Jesus Christ. Kajing sya kani ka jong kani ujong unu khun lang berat bukhoi. Kani ka ja ha ka singi pas hang ti kata. Bar kani ka singi pas kala lena po ka kitab ka jong Moses ka kitab ka Baar Exodus. Pinlap ba ka singi pas ka dai ba kita ya ka snam jong khun lang berat ki Hebrew kita ya ka snam jong khun lang berat ha ki shokat ki jong ki. Bar unu ubadon ni ka to ka snam jong khun lang berat ha ka shokat ka jong kajing yap ka ya lembah that pass over. So kajing kini ka jong khulang berat kam dei ba la
the ka jing bitar ha ka tu ka jing kinya ha ka tu ka sacrifice ha ka tu khun lang brot henry la ong ba la don kam ban penyap yo khun lang brot kum kata ka protection bahkan long ka jingi ada nak kata ka jingi yap ka bawan unu ubam shim la sat ya ka jaingkop ka jong u ha ka snam jong khun lang brot un hap yap ka jing yap ka bam jukot eternal death ngangit kini kalong ka jing shy halor ini arteli jing pusan i jongi hatu ubleu i khun jung ha ka ding pana bat ka jubab kolong ba em dalil em ubleu shum num i ya ka jing kini apop namar ba ubleu udon ha ka tu ka jaka ha ka ba ka duan ka don and ka ding pana kalong kata ka duan ha ka ba the perfect sacrifice was offered to God bolong khun jung blai and ka ba ar ka jing kli hatu kini ka khuri ka ba ubleu the ka dei ka ta ka jing bitar ka jong u is it the wrath of God dalil em kam dei ka jing bitar it's the cup of suffering and the baptism of death kadi ka jing baptis jong ka jing baptis jong ka jing yap ka ba jisu uyap na kamta jonga ba jong phi nganget kani ka long ka jing hikai ka ba phi yo kanong ka jing mantoy phi ublein kur khui phi be very careful with reformed theology ngamong ba reformed theology is banned is really good in a lot of ways ndai kidan pat katu kat ni gi ba mishaps there are some loopholes so just be very careful and trust the Bible. Ubling kur kui pi